Khynraw, phi nai ïalap lei ka politics. Ba sngew jylliew man. Phi, kata ka dei ka sur. Kata ka dei ka politics kaba la pynlong doh pynlong snam ha kine ki por kiba la dep, kaba la ïalam bakla ïa u paidbah uba bun. Kim sngewthuh ba U Blei te u dei ka tynrai jong ka synshar ka khadar. U Blei u dei ka tynrai jong ka politics. Te lada ngim ïalap ïa u tynrai, kumno ngin khmih lynti ïa ka synshar ka khadar kaba khuid? Ngi donkam ïa u tynrai jong ka synshar ka khadar. Ngi donkam te ïa une uba sdang ïa kane ka politics, khnang ba ngi ngin lah ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Oh, ha kine ki khyndiat sngi ki don ki paralok jong nga kiba ong ba pynkhraw wat phi mih sha kane ka jylli. Katno phew lak phi don, katno klur phi don. Hooid, ka long kaba dei. Ha ki por kiba mynshuwa ban mih sha kane ka jylli ban ïaleh election, kaba nyngkong ka long ba wat u paidbah uba bun ruh teng teng leh ba sngewsih mo. Ki peit katno phew lak u don, katno phew klur u don mo. Kata ka dei ka rukom peit. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ha ki khyndiat sngi ka long ba haba kane ka party Prah ka mih shakhmat ka pynshai ïa u paidbah, ki paidbah kiba bun ki la sdang ban sngewthuh. Bad mynta la mih te ki briew ki rangsatar ki riewshlur ban mih sha kane ka madan ban ïa ai ri, ban ïa ai reng ha kine ki election kiba la dep, ha kane ka MP bad kane ka MDC kaba mynta. Ki briew kiba mih mynta khamtam na ka party ka jong ngi, ki mih ki briew ki bym don ïa ka spah ïa ka phew. Hynrei ki don ïa ka jingnang ka jingstad, ki don ïa ka jinglong kaba tip briew tip Blei, ki don ïa ka nongrim kaba skhem. Bad kata ka dei ka nongrim jong ngi kum ka party. Haba ngi mih ha u paidbah ka long ba ban pynphai pat ïa u paidbah, ba haba ki paidbah ki jied te ïa ki nongmihkhmat, ki jied te ïa ki nongsynshar, kim dei ban jied da kaba pynshong nongrim ha ka spah. Hynrei ki dei ban jied da peit, da bishar ïa ka jinglong ka jong u briew. La u long ne em u briew ba nang bastad, la u long ne em u briew ba tip briew tip Blei, la u long ne em u briew ba don ïa ka nongrim. Ka myntoi ïa u lada phi don ïa ka jingnang ka jingstad. Nga ju ong haba nga leit kylleng salong ba phi, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi kam kyrduh ïa ki nongïalam kiba stad. Hynrei ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka kyrduh ïa ki nongïalam kiba tip briew tip Blei, kiba don ïa ka nongrim kaba skhem. Phi, lada ngi don ki nongïalam kiba stad, nga ong ïa phi, ngi don shibun ki nongïalam kiba stad ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ym dei tang ba ki stad ha ka jingnang ka jingtip, ki stad ruh ban bam ban tuh ïa ka bym dei jong ki, ïa ka bym dei jong ki ruh. Kata ka dei ka synshar ka khadar ha ki por kiba la dep. Dei na kata ka daw ba ka mih kane ka party kaba ngi tip paidbah kum ka party Prah, ka la sdang wandur ka rukom pyrkhat ïa ki paidbah kiba bun. Oh, ha ki por mynshuwa teng teng ban kyrshan ïa uno uno u kyrtong jong uno uno u seng saiñ pyrthei, ban kyrshan ïa kano kano ka party, ki paidbah kiba bun teng teng ki khmih nyngkong ïa ka pisa. Ki donkam te ïa ka bai sha, ki donkam te teng teng ïa ka bai kali, ki donkam te ïa ka bai sngi, ki donkam te ïa ka bai leit bai wan, ban leh sngewbha shane shashai. Kata ka dei ka politics ka saiñ pyrthei ha ki por kiba la dep. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ka long ba ha kane ka MP election ba nga la kynduh ïa ki nongkyrshan ki jong nga jong ngi hapoh Ïew Mawkyrwat. Nga la ong ïa ki, ïa ngi leit dih shah noh ba sngewkmen ba jop ka election. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ka long ba ka jingpynphai ktien na ka liang jong ki ka long ba, dei phin ïoh pisa ma phi, ïa sa ngin dih shah, ngin shah ong ngi. Kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba thymmai kaba ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh. Bad nga ju kren da kaba shai ba lada u paidbah u neh ha kane ka nongrim, u neh ha kane ka rukom pyrkhat, nga ngeit skhem ka jingkylla kan wan beit. Ka lah ban dei, ka lah ban ym dei mynta, ka lah ban ym dei hadien shisnem, hynrei ka jingkylla nga nud ban ong ba kan wan beit. Hynrei kaei kaba donkam ka long ba u paidbah u dei ban neh ha ka nongrim, ha kane ka rukom pyrkhat kaba haba kine ki paidbah ki la sngewthuh kumba ki long mynta. Phi, ha kane ka MP election ka long ka election kaba la phylla shisha. Namar balei? Ha ki por election kiba mynshuwa teng teng ki don kita ki stad kiba batai mano ban jop, ka party aïu kaban ïoh bun. Te ha kane ka MP election ruh ki don kita ki riewstad kiba la batai ba kata ka party, kata u kyrtong un ïoh da ki kata ki lak. Ki don ïa ka thong ba kin ïoh ïa kata ka jingjop. Hynrei kaba sngewphylla ka long ba ynda la pynbna ïa ka result ka long da khongpong. Balei?